It is good. La rakia ka World No Tobacco Day arajar arpulai. Bat ka phang pedeng mai Meghalaya Tobacco Free Meghalaya mentaga singia Shillong. Kani ka program kala long ka bakongsan na kadaw ka jingkiu jong ka jingpang bampong ha ka jela. Haba ajing kran hakani ka singi menteri katanat pule puthi urakam ia sangma. Ula banjur halor ka jingdan kam ban pin priang jingtep hapedeng ki samla puli syapang ka jingsha kta jong ka kot ka khia na uduma. Ula kedauru syapang ka jingdan kam bakirki ban penlong ya ka jela Meghalaya ka balatpura na ka jingsniu jong uduma bat ula samru ya ki khusnam hakani ka singi. Laju raki ya ka World No Tobacco Day man la usnam ha ka life way trek ujemang ha ka perthai barok kawai. Kum kadak ban pin kenmau ya ka jingdan kam banyele persya ya ka jingsniu uduma. Bat banyada ya ki nongsong snong kamtam ya ki kena kelung na ka jingbam ne jingdi ya uduma. Secondary School, Nongstoy, to also present the awards for the Let us continue to have our concern on this. Let us continue to work furthermore so that the message, no tobacco message, reach every nook and corner and every individual of our state. Let's choose life, not tobacco. All things, all that.